Nyutrap Youth Council HYC Education Cell haka arpo terik unaitung arhajar arpulai. Kalapan benapat ba haka arpulai terik unaitung bahkan penlong ya kejingelang pat ba hakamat ke assembly berim hakandai lat ban ai ke jingkershan ya ke Cockroach Janata Party CJP kabadang penlong ke jingeki hajantar mantar New Delhi bandawa hiar shukino ya Menteri Puli Putih ke Sarkar India Dhar Mandar Pradhan. Ladawaru banwanra kajingkala ha National Exam System kum ha kanid bat kiwe ki exam balapulong daga Sarkar India. Habakren chikila pathai khubor wa Education Secretary jongke HYC ba enlang sawian ulaong kaseng kalarai ban pelong ye kini kajingelang na kadaw kajingkuman ke Sarkar India halor kajingdawa jongke CJP bat kisamla puli jongkari ki badang syong syat kan mentala bonsngi. Uloong kani ke jingdawa kadai na kebenta kabha kamiat ki samla pule jong kari hi brok away. Namar ke jinglat tu ki question paper kadai kabla jujiaman usnem kabla ketaru ya ke jingmut jing berkat ki samla pule. Ula pendam juru ya ke jing tombor ki pulit ki bala bom batit lati na pang ya ki samla pule. La subah ke Sarkar India kala pendon kam de ki kenhon ban tombor ki pat ba bat ban yada ya ke Sarkar. Council Education Cells segme mentaga jamiat dok paisi khat ikani ka press conference ka bedai ban yower paiba namta ka jingelang ya ka bala penbet ka Nyutrap Youth Council Education Cell na syai kasni ka arpo lai tarik hangtai hapo ka gitu ka ul assembly hangtai po kandai da aban stang nadu sau beji jamiat ka ne ka jingi paiba ya ka bana kaliang jong ka HYC ni khat ka long bangin ai ka jingkershan ya ka kunhun jong ka Cockroach Janata Party aba dang pelong ya ka jingelang ya ka jingi ang tiya po nung ba Delhi ka bandawa ya ka jing her shukino yo Union Home Minister Dharmendra Pradhan nang ta ban wanra ya ka jingkela ha ka National Exam System ka bidai bat ki NEET exam bat ki exam ki ba ki kena puli jingi ki atan kada ba kubangi ba ka jingi jong ka CGP ang tiya po Delhi kalong ba ada kisnam manusnam kadang kata ka jingli ya kita ki paper jong kita ki competitive exam ki badai ki national level exam manusnam kane kala kata ya ka jingmu juk berkhat jong ki babon ki samla pule kam tamru nang ni napo katha not is jungi kumbangila yo ai bat ki kat kum ka jing pisgo jong ki samla pule de lor kani kanong rem ban kaliang kaseng kum kadak bat ajing tersan ya kani ka kunhun jong ki samla ki berang pelong ka jing ki ate po no ba Delhi li la khat ya kani ka jingelang la sai kasni bat ikin tu ya baro ki nong snong jong ka jela khamtam ye ki samla pule ki sang samla snong ki reurong ba ki bat ki kunhun ba pher ki kunhun sang bhalang bat phinwan alam ka kati ka man bat khamtam e ba phin ai ka jing kersan nam ta kani ka jing ki jungi la sai kasni hangte hapo all assembly kendala kene hi long tahis ni ne jalan wah kedega jingilang ka kadai ke jingilang ka ba tang sisi ka ba naglang sang long ya ka jingilang pai ba hangto ka ba ki kenhon le se kila ban bil sngoro ya ka views ko jongki mo de kamde ka jingi ka balong ka bunsi ka de tang ka jingi ka ba naglang sang gi bilong kum kadak ban in alam ka taga jing skulam bat ka jing kersan ya kan ka kunhun jo ka CGP bat kham tame ka kunhun ji samla puli ki badang pelong ka jing ki inte po no ba Delhi bat kumjuro ban pendram ya ka jingle donbor bat ka jing sha thombor jongini ki samla ki badan han the po Delhi ki badang penik pelong ka jing ki ka bajajar ndai i balimba ki press ki media bakal dan ka jing thombor ndai shu tang ki bor bullet ndai la donro ki gang ki bala pendokam de ki bor sokar ban thombor persa e ta ki kunhun ji samla puli ki ba yesem benta hakni ke jingki jong CGP hati po no ba Delhi ki college kan ki no nakaliang jong ka seng gila pha iki notice menta kasi gila sam iki notice ki samla pule ki school bat ki college bat kumju ki university ban la fondo ya ki union ki bodon haki college level bat kumju apo university dan nakaliang jong seng ni kenturu ya ki samla pule ki bodon ya ki jingki clear namar bakni ka kamde ka jingki jong ka HYC lani kamde ka jingki jong kata ka kunhon samla belam de CGP yang tepo no ba Delhi kade ka jingki bat ka jingki clear jong wei pat wei samla pule ba kaderu ka mat ka bakta ya ka lowe jing samla pule ha ka ba kumbagi long ba ka de ka jingki ka ba dawa ban wanra ka reform ha di national level exam
Ate ninget skamba kene ke jiki bakum ke jalan ke haru ide ban ai ke jingkersan ya keti keman nam taban peti kena ba ki khon i khon samla jungi le si ban wan hadien mo kirme kendo shu ya kene ke ju ke jinja ka ba manusnya i ba kadan ta ke jingli ya kita ki exam pe ko mo shwa ke exam ka ba diru widan digi samla phongut ki sama ke bula shimlo ya ke jingim ke jungki tanah mar ba kadan kata ka frustration hapo juki tingim kwa bakum kani ke jinja kan jai ki samla ju jela da deh lor kani kan rem ba na kalian juga HWC ni lesim kani ke senja bagin ai ya ka kti kaman khamtam e ke jing kersan ya kani ke jing ki jung ka CGP ya menta na kalian kasang ni pat sim kanu gunu korai ban herdaladi sapo no ba dalhi ban ai ke jing kersan reng dang observe lese kani ke jing kun kalong komno namar bangi i ba men si singiru ke dang ilam juga CGP ke dang kendo ya Health Minister, Union Health Minister haka jakasa kujungu haka ba kilayo ban submit ya kataka points of demands kujungki di iro ba Education Minister mentaksi Union Education Minister ula pa ka kubar su Prime Minister mah ban khot yang ya ka jingelang bat kani ki kedhun ki samla tengin sa pet kunu ka long kaman hanor kani ka jingki bala ka jingki kala jor bat ka dongkam ini ban her kum kasang mereka syani kani ka kedhun ki samla puli yang tipo dali na kalian kasang di session karai ban le ban kersa